Unong tho an ka Voice of the People's Party na North Shillong uba Edelbert nongrum laong ba rai bala shim da bor pnya district East Khas Hills ban hap khang dukan shwa ka shpho buji men miet kamya hap satya ba kumta dei bon weng no eka da ka ba pen pau ba ka ching perkhat kalong ba ba hen rai ka rai ka bala shim pat kalong ka bakla palat ulaong ba nego hukum ka skulum lang ya boro klam da khen pat ikibe iki badon kam ba kane ka onra ka ching ship tieng shushu iki pat ba ulaong ba ka chuk menta ka de ka juk rudu kam ba kane ka ching khang da ba pencari da kondon sis pa sau sau si RPC kan pen sau sat ik samla ki betrai kam lajong ki balet ki caka sumar ba ki badon kam dawai ulaong ba ki bor pulet ba ki bor pia district ki dei ban kham para ha ki caka ba kham chur ki ching sniu anong ba shlong Sumudai ban pen pau ye kumoi na preng no mi khman ba ju persang banra ya sur jumpai ba ti khamtam manta adon barka VVP ka Voice of People Party ka party ka sur jumpai ba ti delor tanong re mamla ban susam ti na sngo ba I have to speak with authority and responsibility halor ganika order ka bala pass dai deputy commissioner bodon burom hasyo ban pass ya ganika jingja ka dei ka bala ja menchem tayo po lain khara ngaso bang ni ban berat ha ka bani kong du jing jai berat ka poi hadu put ban ha ba thang kali ka ba ar pa ban pendem ru halor ni ka order ka pass ni deputy commissioner ngasdo ban ong takan ni hoi ka di ka jing thumu ba ka di jing perkhat ba nrai ka jing rai ka ba bakla ka balai pat nga ban pendem ru ha ba dei bar ka jing ja ha ka ying jong inventory I madam Amprin lingdo bla sha hab ya bai haban sha ban mat ban sha kabang mau ke yeng sam ko bam tip muno bran kiti reng ngai skap ba ka ai kan le la ka jong ka kamram tinga ko ban pan pau halor ni banta ha ga ni ka hadu ban da poi pot bana kalian deputy commissioner ban haban sim ni ka rai ban generalize ya baro ki tukan bari ban khang no spo buji ban ban baki bari ur ban ni phai no chling ban thia nan kloi namar bala impose section 44 ba palat saud umla ban yai ban yang ban yalum kani ka long kan kata ka song song sai kan kata ni jimut perkhat kan pelong mor panik ya ki bari ur mar kum ba ja ki por jong covid 19 lei kan ok kata ka yo ka kot ka kamai ka ji kham tam me ka bang su thu ba mentally generation ka ba long kani ka employment crisis mo ka unemployment crisis ka jorba namar ka kam government ni kalong saturated ka ba mangi ki no mi khmat ka ba ki kime ki pa ka ba sarkar ni pensilor ki khon samlaw ka nyang juki kijat tere ba ki yang juki kijat ki tari kita ngidi ban encourage ki manta pa labu khando na restrict no pat da ka ba shipotrik o shipo biji dei ban khang no dukan rejing sha ngina dei ngidang ki milanti ba ngin aiman si ba ki bgen ong ba ya ki tu ki ba pri dukan miet ki bon rai ki jing sngai ki jing suk khamtam ki dukan ki ba ya berkata ka jing syakari ki jongki mo ngin ai kata ka awol nomor bapi abadon ki dukan ki ba plimet ka dong jing sngai ngimla banong batang berja we ar hangin tai ngin generalize di baro tina mar ka daw nga kerpat bang kentu ya ka police department bukan dia jongki kamrap nomor ka don ki forces bagi hapru ban implement ya kata ka policy ki jongki bangits kam kam tam bahagi ni ki kidon ki area ki belum sensitive kidon ki area ki bajumi berbor ki jing klumar ki jing urura ki jing esho edat lembaga jing buai lembaga drugs lembaga ki way per ki kam trafficking ru ngai kade go open ka open ilong yardor ka jai per lu jungi ka banga ko apano baga police force ka district administration kade ban concentrate bar kade ban ya regular kade bandon kan regular patrolling hagi banta oper hani banta jo kasor khamtam makala jor pra ki jings new ki police department kam ban up ka complain ngori ban up ki information namar ba ka kamera mu ki la pension pendat la ka jong chikit clear tinga ko ban phai biang ha lor kani ka jing phakhang jong deputy jing commissioner ha bade spo biji kan kata ba manu ban sim chikit clear la da any emergency arise menta kum ki breu ba pang bestom no hospital nei na sam khabe thit ki dawai ki play manta wana postal thante kim biang khos ki dawai de sim ki ha bani thini pharmacy nei kum ki de ki kum de ban generalize ke ringa sngo banong ban paket mau biang ba hoi kata ka jing phakhang dukan ka de ka ba biang ka idea ka don ka jing thumu ba nei tam ba kalong ba bakla ba ban generalize di baro ti mar ka daw ka ni kan pen thut ya song suk song sang kan pen thut ki chimut perkhat jong ki nong song sinong jong ki khon samla ki ba persang ban yang jong ki jat ban tari stom kham tan baduk basuk
Tiba ngi ka statement na kaliang jong menteri jong tourism. Ho ilong concern ya tourism kabade ki tourist hendai nga ngating pat lembaga ni attitude jong government ka decision ka ba bonsin kum kini ka penwara ka padik ya ki pai ba ino song sinong ka penbitar berkala pan penkalalong pat tourist pat mono ban sim ke jigit claim tengah ngako pan kentu tang ni koi ba nakaliang deputy commissioner in subhan ma ini kam ini barit mo ni hoi dalang ima ban atem mi barit kala ban he hendai nga sengo ba kat ban generalize ti nga sengo ba ni ka order dei ban revoke na ka banta ban banwara khanang banwara biang kita song sain khanang banwara kata ka jing roi ka jing bet jing biang ka economic namar gi pe ka yo ka kod ru kayar bar kanu ka kata ekonomi no sem ti ini jikar pa jikar tu ngang jong kum nong bi khmat nga don ka jing sukhya di mar thada wa haban intervene ringam de ban tuklar nrei haba ki don par ki khap ka bangi haban kentho na ka banta ka jing ba ti pi ka ba kong sandu ka banga ko ban kentu ki khon samla ka jai pan ru jungi all our beloved youth from different communities, please try to control yourself. Please understand that you are an instrument. We are expecting that you are an instrument for peace, for change, and for the progressing state of Meghalaya. Tini bangko am kerpar kapta mi khun samla bakin soba balai namar ki kaptu kan ni ki screen ki group ki ba pernong ki jing thau ban pen kulmar kan wara pa de ka jing bam song sai ki wara pa de ka jing pen saja pat ya ki innocent ki balong ki no song ki bolului jong chala tai ni kan tian ko bisbo